Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kipulat ka special cell ke East Khasi Hills ha kasing thok ding kila yok kem sa Ngut ki Nongdawa Pisa. Makanthop ya kawe ke Kynthei na Palace Hotel Bar Bazaar. Na kita ki Ngut la kurop ru ya kattu kat ni ki counterfoil bat kawe ke copy receipt ha ke Kyrteng ki Khlur u Hynñiewtrep. Ha ka bayade bakani la yok pediang ru ya ke ejahar ka bakdo bakila dawa khatsan hajar tingkah ka janmi jo ka arpun riu tarik balet lum ru ya ke Pisa ke tega juk wasngi. Na kaliang kipulit kila pengat ha kejing ujor ha tanat lum ding jeri ha poki kendon lai spa prapusau san spa henriu lai pusau IPC. Uman syukudaw hang ni kipulit kanong ba shalong ha kasni palay kila yok ban kemno ya sangut kibriu kat ba kidang sami kisithi dawa Pisa sya kawe ni kidukan kebadah na Kynthei lan. Kajing yok kami kiti kisangut kalong hadian ba kipulit kila yok jingtep ba kidan kibriu ke baju let ban dawa Pisa ni kidukan ha Kynthei lan bad yodo. Halor katay kipulit ka special cell East Khasi Hills kila penlong ka jingpen upshrip labun sengi ha katay ka jaka badai ha katay ka sengi bala yok ban kemno i kitay sangut na Kynthei lan kat ba kidang sam shithi dawa Pisa sya kawe kedukan. Kajing yok kami kini kibriu kelapan pau pertheiru ya ke Kyrteng juki henriu teli ki Seng ki bampat jubena satya ke Kyrteng hapok ke jela ya ka bala pendan kam di kini kibriu ban dawa Pisa. Kini henriu teli ki Seng kidai bala tip Kyrteng kum ka Hynñiewtrep People Defense Alliance ka United Khasi Movement, ka Federation of Khasi United People, ka Khun Hynñiewtrep Youth Council, bat ka Hynñiewtrep Youth Region. Ha ka kerwo kubor bala pak do Superintendent of Police City ka East Khasi Hills ba Vivex im. Ulaong ha ka bayade bakani kipulit kila pendung da ka sumoto case persya igini sangut kibriyo tanat sadar halor ki kam dawa Pisa. Katanat pulit ka buruk ka jingkentui ki pat ba bat kinong khayi bikin ai jingtep shiki pulit khnang bakin la ban kem yakum kini kibriyo bat ban pengat haki kendon ai.